Presiden jong ke Voice of the People Party VPP uba Arden ula kynthoh tyngeh ya kikam saiñ-pyrthei ha kejela bat ula ong ba saiñ-pyrthei kala long tang kejing thamula kejingthoh jong kalong halor kejing ki Sorkar ke khot ke Sorkar Lapmiet ke badang Khreh tyngeh na ke benta ke Elekshon ula ong ba Sorkar kala kyndang kynsan ben man Leit Khroh ya kikam tang haba kila janmi jingbym bena jong ke Elekshon ke VPP kala benrap ru ba Chief Minister udang Leit Khroh vote bat Leit Khroh ya ki Kyrtong ha ki konstituensi bat ki jaka baper ha kini ki sngi ki bakhado ka parti ka kentu ya ki padba man pet benya bat man sngewhun ya ki rukom treikam jong kani Sorkar Lapmiet haswa bakinrai halor ke Elekshon Haduk kata-kata ban pek ya ke jinglong jingman juga saiñ-pyrthei ha ka jela ka jung ka Sorkar ka bari ban plut por ha ka ban ai ka jing syakri yo padba nong song snong ka penbon kam ha ka ban Khreh ya ka Elekshon ka ban no hadu usnem arajar arbobra Chief Minister ubadi bandon ka jakat treikam jugu bonsin ula bonkam ban lech ki constituency ki baper ban pin Kyrtong yala ki jong ki Kyrtong ki bakila Khreh na ta usnem arajar arbobra kom ka party ngila persyang ban yikndo bonsin yu Chief Minister ringil hapan shuaino ki kynthoh ki jing ka kti jing ki nongtrei ki badon hapo Chief Minister office kani ka pen iya ka jing dukhamen sim baga jing shapting ka ba crown jong ka Sorkar khamtam ya ka Voice of the People Party kita sngewhun shan bo patba menta ula pen i lupa ya ka jingkhang namta jongki bagin hapan mi no naga jaga ka bakidon menta habaki le chu patba kita le chu ban Pynshai ban Pynshai ban kno lai project lai rukom ya ka Voice of the People Party ngelio ya ka jingtip habaki le Pynshai padba maka Voice of the People Party kadai kaseng saiñ-pyrthei jong ki Kristan Voice of the People Party kala ju Pynshai bonsin ya ka benta bat kai ki bangidon ban kli ha ka por kalo ya kita ki party ki Pynshai bat ki Khreh ya ka ta Elekshon lamaki ki don kam ne empat ya ka jingkasan jong ki pai rume Kristan Voice of the People Party ka lekshu padba ban pinyetli ban penduk ya ke jing snow niam ke jing snow balang ke jing snow dong ke jing snow tang dari kiki lek ban Pynshai ban penpat ban penpra ya ke jimut ke jemperkhan jong pat pa ban bahagi lek ki constituency kam dei namar baki temu ban kintiu ya kita ki constituency regal dei tang ke jing lek ban lum ban lang yu pat pa ban pentami ban peni ban mangau Chief Minister ngala ban le ya gano larang amon pala da pikloi ban don Sngap jong Voice of the People Party namar kata ka kintu yi ki patba ka kim dei ban priang yi ki pakum kini ki nia ki penpat penpra yi ka jat benri nakamta ka jimento jungnu jung bat nakamta ban penshong shuki yenui